Ka sur ki nongmulai ba la lam khmat da ki seng bhalang ba kynthup ïa ka KSU, FKJGP, HNYF, ryngkat ka jingwan kyrshan lang ki kynhun na kiwei pat ki jaka, ki la pynlong da ka jingïakhih da kaba shong klai mungor ha ka 20 tarik u Nailur 2021 ha u mot dur ba shyrniang u Khiang Nangbah ha pyrshah ka Civil Hospital Shillong. Kane ka jingïakhih ka long ban ïai bteng ban dawa na ka bynta ban pynïoh ïa ka jingbishar kaba hok na ka bynta u late Bah Chesterfield Thangkhiew, General Secretary barim ka HNLC, uba la shah siat ïap ha u bnai Nailar 2021. Ha kane ka jingïalang la mih ruh ka jingdawa ba dei ban pynïoh jingbishar hok na ka bynta u late Lorshai Hynñiewta, uba la shah bom ïap ha Ichamati ha ki suba bar jylla ha ka 28 tarik u Rymphang 2020. Ka jingïalang ka la pynsngew ruh ïa ki mat ban ïakren kum ka jingdawa pyntreikam ïa ka Inner Line Permit, ka jingpynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit ba phra ka riti synshar, bad ban weng noh ïa ka jingkynad khappud bad kiwei kiwei. Ngi la pan kiei kiei na phi sorkar, phi la shu pynbieit, phi la shu thok, phi la shu shukor ïa ngi. Ngi la kren halor ka jingsngewthuh noh ka khyndew ba shyiap. Phi la ong ïa ngi ha kito ki snem kiba mynshuwa, nang thie ka na Assam ka synshar ka Congress, to phi ruh hangne jied Congress. Ngi ruh da ka jingïeit ïa la ka ri bad ban beit uta u pud u sam, ngi la pynjop don burom Congress. Hynrei khlem poi shano shano ruh. Mynta kane biang phi la ong, nang thie na Assam synshar ka BJP, to phi hangne jied noh bad pynlong sorkar ïa kine ki nyngkong jong ka BJP, kiba long ki NPP, ngi la jied. Ym seisoh, balei phi leh kumne ïa ngi? Ka jingleh shiliang bad ka jingleh jong phi kaba pynsngew ban ïapher jaitbynriew ïa ngi. Ka jingïakhih khappud khapsam ngam da ïohi than hapoh Garo Hills. Naduh ki por Doctor Mukul, ka jingnoh shiliang ïa ka jingleh ïa bad ki paralok jong ngi ha Garo Hills ka don beit. Ha ki por jong Doctor Mukul, ki lehnoh kiba nangthie kum ka jong ka ANBCB, ki la ïoh ban ïakren, ki la ïoh ban wan ïakren ïasuk. Kato kawei ka seng lei kaba tang ka kyrteng ruh ym pat kynmaw bha, imat shi snem ruh pat don ka mih. Ka LEAF ne LE kumno ruh kumto, ka la ïoh ban ïakren ïasuk. Balei phi leh beiñ ïa ngi kumne? Balei ïa ka HNLC jong ngi kumne phi sngap jar? Phim khot ïakren, la bun ki ksiang kiba la pynithuh, la shu long sabei. Ko sorkar, nai mynthi than katne katne namar ka pyning ïa ka mynsiem jong ngi ki khun samla. Ngim lah shuh ban pyrta, ngim lah shuh ban hala. La mih sa katno tylli ki sur, ki don ki sur kiba la kiew kyrdan nalor jong ka sur jong ngi ki nongmawlai. Ngi dang leh beit ka sur jong nongmawlai, ngim lah ban ïeh ka shnong la jong, la pun la khai ngi mawlai. Ka sur jong nongmawlai ka im halor ka jingdon jong, hapoh ka jingïalam jong lai tylli ki seng bhalang. Te nga sngewbha ban ong ruh ba ka don aïu ha lyndet ka jingshem ïa u Bah Chesterfield Thangkhiew, nga sngewbha ban ong ba wat ha kito ki sngi ba la leit kata naduh ka 13 tarik haduh kane ka sngi kaba khyllem mat kaba mynta. Na ka liang jong ka sur u nongmawlai, la dawa ba katba kane ka inquiry ka dang dei ban ïaid shakhmat, dei ban suspend bad dei ban wan kam shipor ïa kito ki pulit kiba don kti hangto, bad kumjuh ruh ïa baroh kiba don kti ha kato ka kam ban shem ïa ka jingim jong Bah Chesterfield Thangkhiew. Ka police department bad ka sorkar barabor ki ju kren na ka por sha ka por bad ki ju pyrta na ka por sha ka por ïa ki samla kiba la leit ban leit sha ki bynta ban kieng atiar, ki ju khot, ki ju wer ban wan phai noh sha la ka jong ka ri ba kin ïakhun, ba kin ïaksaid. Namar ka jaitbynriew ka jong ngi da kawei pat ka lynti. Hynrei phuh kane ka jingleh jong ka sorkar bad ka jingleh jong ka police department, nga sngew kan nang pynsniew dur shuh shuh da kaba kam mut, da kaba phi shem ïa ka jingim jong Bah Chesterfield Thangkhiew kan pynkut ïa ki kam lehnoh hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Hynrei kane kan nang pynsniew dur shuh shuh bad kan nang wanrah shuh shuh ha kaba ki khun samla mynta naduh kato ka 13 tarik haduh mynta nga sngew ba ka mynsiem ka jong ki ka pluh bad ka mynsiem jong ki ka khlek. Namar haduh mynta ym shym la, haduh mynta ym shym la suspend ïa ki pulit kiba don kti. Nga sngewbha ban ong ba barabor na ka liang jong ka sorkar, na ka liang ki officer bapher bapher, bad na ka liang jong ka police department, haba don kino kino jingïakhih jong ki seng bhalang, ki ju ong barabor ba kin ym shim ïa ka aiñ ha kti lane ba kin bud ïa kita ki aiñ, bad nga sngewbha ba kin ym pynkheiñ ïa kita ki aiñ, bad nga sngewbha ban ong ba lada phi kren ïa u paidbah kumta, phi la dei ban kynmaw ba phi ruh phi la pynkheiñ ïa ka aiñ, ba phi shim ïa ka jingim jong u Bah Chesterfield Thangkhiew khlem kano kano ka lynti, hynrei phi la dei ban khot ïa u. Lada phi lap, lada ki lap ba u Bah Chesterfield Thangkhiew u don kti ha kata ka jingpynthei bom, u don kti ha kita ki kam bymman kiba pher bapher, ki la dei ban khot ïa u, bad ki la dei ban kylli jingïohi ïa u, bad ki la dei ban wad shuh shuh ïa ka daw tynrai ba khnang ban nang lap shuh shuh ïa kiwei. Bad nga sngewbha ban ong lada u Bah Chesterfield Thangkhiew u don sha kata ka bynta ha kaba ha kita ki kam sniew, lada dei ban sniew phasi ïa u ruh, ka dei da kata ka lynti, um ban shu leit ban shu shim ïa ka jingim ka jong u. Bad nga sngewbha ban ong Bad nga sa wan kren ïa ka sorkar ruh ha kane ka por kaba mynta bad ïa baroh ki nongmihkhmat. Ha kine ki sngi la ïa don ki nongmihkhmat kiba kren, kiba kren na bynta ka jingshah siat jong Bah Chesterfield Thangkhiew. Don pat kiba leh kum bym tip, leh kum bym bna ei, ha kaba ki nongmihkhmat ki jong ngi mynta ki long ba leh kyllep, ki long ba leh matlah haduh katta katta, bad kim don kata ka jingkitkhlieh na bynta kaei ka jingjia hangne hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha ka por ba ngi dang ïa sdang ban ïakhih ïa ka ILP ha u snem 2003, ki wan pynkhynra ha ka ïing jong nga. Namar ha kato ka por nga dei president jong ka Umsning Circle. Ki wan pynkhynra shiteng miet shiteng ïung ban pynjynjar ïa ki khun ki kti jong nga ruh bad ki lok jong nga ha ïing. Hynrei don bok ba ngam don ha kato ka por kaba i wan khynra. Jin la ka don ha kato ka sngi, ha kato ka miet, tharai ïa nga ruh la shah set ïap. Hynrei ka dei kaba U Blei u nongbuh nongstad uba la ai ïa nga kata ka jingtip briew tip Blei bad jingstad ba ngan ym dei ban shong ha ïing khnang ban lait na kata ka jingsngewsih. Ki police department bad ka district administrative jong ka Ri Bhoi District ki la buh ïa nga ha ka top list ban arrest ïa nga. Namar ba hapoh ka seng RPF nga dei ma nga uwei uba kham tur shakhmat shaphrang na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga la ïaleh pyrshah ruh bad ki bor ka aiñ na kaba ai RTI ïa katei ka 6 Battalion kaba don hangtei hapoh Umran. Ïa kata ruh ki khot summon ïa nga ha khmat jong u DC uba dei u bar jylla. Ynda ngam leit ban hajir hangta ki phah pat da ka show cause notice. Ki pynngem ïa ban kem. Lada ki leh kumta ïa nga, balei ba kim lah ban leh pat ïa kito ki pulit kiba shim im im pait pait ïa ka jingim jong i Bah Chesterfield Thangkhiew. Kata ka mut ka jingkylli kaba mih na ka liang ka jong nga kum u nongïalam jong ka seng bhalang RBYF. Sorkar MDA, katba phi nang pynslem, katba phi nang delay, kata ka mynsiem ba shynrang ka dang klang ka ding, kata ka mynsiem ba shynrang ka dang pluh ka mynsiem. Ka kwah ba nangne shakhmat kam dei ban kut tang kumne. Ngi la pynkhih shuh shuh ïa ka jingïakhih kaba teng eh. Wat la dei ba ngi sa siap kum i Bah Chesterfield Thangkhiew ruh, ngin leh la dei, ngin ai la ka jong ka mynsiem khnang ba ka long pateng, ka long pateng jong ngi kan shong suk shong saiñ bad pyneh ïa ka rngiew jong ka sur ki nongmawlai bad ki paroh parsnam. MDA government ka dei tang phi ka sorkar kaba nud ban shim ïa ka jingim briew. Im em peit peit. Lada dei ma phi kiba ai bor ïa ki pulit ban siat ïap, ka mut don ai ai shalyndet. Ha kane ka por na ka liang jong nga, nga mut ban ong sa shi kyntien ba ka sur ki nongmawlai phim dei ban klet ïa ngi ka RPF. Ngi long ready ha kano kano ka por. Khot ïa ngi ha kano kano ka miet, kano ka ïong, ha kano kano ka jaka, ngi kloi ban ïaleh na bynta ka dewbah jong i Bah Chesterfield Thangkhiew. Lada i dei ban im ban ïap ban sa siat ïap ruh kam leh leh. Ka jingpynïap jong ka sorkar i Bah Chesterfield Thangkhiew halor ka jingsuba ba i don kti jingpynthei bom ka la pynlong ïa ngi uwei pa uwei ka khot jong ka jaitbynriew ba ngin dei noh u bom nangne shakhmat ha ka jinglong met long ïing jong ngi. Un dei u bom ba uba lah ban pynthei ïa kano kano ka por. Bad ka shong sa sorkar kumno kan tem ïa kata ka jingïakhih kaban sa pynthei. Lada ngi phai sha ka jingbymleh ïa ka sorkar ban suspend naduh u DGP haduh u SP Khliehriat haduh sa uwei pat u SP. Ka dei ka sorkar ka bym don ka reng ïadur, hynrei ka dei ka sorkar ba don ka reng matah. Khyndiat ngan shu batai ïa phi ka article ba 311 jong ka Constitution jong ka India ka batai kumno ban weng ïa ki IAS bad ki IPS officer kiba thung ka central government. Hangto la batai ba ka state government da lade kam lah ban weng. Hynrei hapoh 48 kynta ka dei ban ai jingthoh noh sha ka Central Committee lane ka Central Review Committee ban weng noh ïa kino kino ki officer IAS, IPS kiba la tam pud, kiba la tam ti tam jat. Kaba mut wat la da ka sorkar article kaba 311 ka la khang ïa ka state government ban suspend ïa kita ki IAS, IPS officer. Hynrei ka lynti ban suspend ka don, Ka sorkar UP haduh naduh ka shim ïa ka bor synshar lyngba u Aditya Yogi haduh mynta ka la dep suspend 17 ngut ki IAS kynthup lang ki IPS officer. Balei ba kane ka sorkar jong ngi tang ar ngut kam lah ban suspend? Ba ka dei ka sorkar reng mynta. Ba ka dei ba ka don shibun kiei kiei ban buhrieh, na kata ka daw kam lah ban suspend. Mano ba kwah ïa kata ka jingsuk? Dei ma phi ne dei ma ngi? Namar kum na ka liang jong ka seng ngi i ba ïa ka lawei ka ban sa wan ban wad ïa kata ka lynti jong ka jingsuk ha kane ka jylla ka jong ngi, nga tharai da ka lynti ba jai jai bad ka jingsuk ngin ym ïoh. U briew ba la wan ban pyndem, ba la wan ban ïakren bad ka bor sorkar ba kumno ban ïalam ïa kita ki khynnah samla kiba don ïa kata ka mynsiem ïeit ri ïeit jaitbynriew ban ïakhun lyngba ki ktang suloi. Hynrei kane ka sorkar ka la pynduh mynsiem. Te shaei ka lawei jong ki samla jong ngi nangne shakhmat? Te ka daw ha kane ka por nga buh ïa ka jingkylli ïa ka sorkar jylla, dei ma phi ne dei mano ba kwah ïa kata ka jingsuk ka jingsaiñ ha kane ka jylla? La shi bnai tam mynta la ïaid, hynrei ngim ïohi kita ki dak ki shin ba kin pyni ba ka don kata ka jingshim khia na ka liang ka jong ka sorkar ban pynshai paidbah ïa kaei kaba ki la leh bad kaei kaba ki thmu. Hooid, kumba la kren na i nongïalam jong ka HNYF, Bah Saren Blah. Hooid, ngin long kita ba ïaishah ban ap ïa kata ka judicial inquiry. Hynrei kaba nga kwah ban pynpaw hangne pat, katno por kata ka jingïaishah kaba ngi ngin ap kum ki seng bhalang. Nga sngewsih ba ka jaitbynriew ka jong ngi shibun ki jingsyrdat kiba la teh lakam ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por. Ngi ïakren ïa ka CAA ban pyrshah ïa ka CAA, la shah kthat jubor ka jingim jong u samla Lorshai. Ba haduh mynta ruh ngi dang wad ïa kata ka hok, ka justice na bynta jong u. Tang ha kine ki khyndiat, ha ka 13 tarik jong u August, la shah kthat jubor u dkhot jong ka jaitbynriew, i Bah Chesterfield Thangkhiew. Sa katno ngi kum ka jaitbynriew ngin long kiba ïaishah, ba ngin ïaishah, ngin shu sngap beit ïa kine ki kam thombor kiba wan hap ïa ngi kum ki dkhot jong ka jaitbynriew. Nga kwah ban kyntu hangne ba kum ki paradoh parasnam, ki longkmie ki longkpa, ki samla shynrang, ki khun dap shynrang, ba lada ka sorkar kam pdiang ha kine ki khyndiat sngi ïa kane ka jingdawa ka jong ngi, nga tharai ka dei ka kamram ka jong ngi ba ngin klet noh ïa kata ka jingwanrah ka jingshongsuk jongsaiñ, hynrei ngin pynkhih da kaba jur bha ha kane ka nongbah bad ka jylla hi baroh kawei. Dei ne ym dei? Te ha kane ka por nga kyntu ïa ki khun samla baroh ba kin ïa long kiba la khreh. Namar ba kum ka jaitbynriew ngin ym shah shuh ba kine kiei kiei ki ban jia ki ban hap ïa ngi. Ngan ïathuh ïa phi kaei ka jingjia hapoh Dimapur. Uwei u SP, uba dei u IPS officer, u Amit Nigam, tang ba u ktah ïa uwei u jaitbynriew riewlum ha katei ka jylla, tang hapoh 24 kynta ka sorkar ka la pynshitom ïa u. Te balei ka pynlyngngoh ïa ngi ha kane ka jylla ka jong ngi? Ngi long jemda haduh katno ba ka jaitbynriew, ba kine ki nongmihkhmat, ki nongsynshar kim lah ban shim ïa ka rai ka jong ki, ba kin shu ai laitlan ïa kine ki officer kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi, i ba ki kwah ban thombor, ban pyntieng kot tympan ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew. Te ha kane ka por, na ka liang jong ngi kum ka seng, nga ngeit skhem ba ngin ailad tang katto khyndiat sngi ïa kane ka sorkar ba ka dei ban shim ïa ka rai mardor, ba kan pyni da ki kam ïa kaei ba ka la dei ban leh na bynta kine ki briew kiba don bynta ïa ka ban dkhat jubor ïa ka jingim jong Bah Chesterfield. Bad kawei ruh nga kwah ban ong ïa kaei ka jingkren ha ki social media shaphang kata ka jingduna, ka jingbakla jong i Bah Chesterfield. Nga hangne kum u nongïalam nga ïeng, ngi ïeng ha ka nongrim, ym dei ba ngi kwah ban pynksan ïa kaei kita kita ki kam kiba Bah Chesterfield u la leh, hynrei ngi kren ïa kaei kaba ka jingshah pynïap ka jong u. Ngim sngewhap ïa kata ka jingshah pynïap jong Bah Chesterfield ba kin shu wan ban dkhot jubor. Namar balei? Kum ka ri synshar paidbah, ngi don ka judiciary, ki pulit lyngba ki intelligence ka jong ki, ka input ka jong ki, ki dei ban pynjanai ka rukom treikam jong ki ban wanrah ïano ïano u briew ba leh bakla sha kata ka, sha ka aiñ, sha ka judiciary ban bishar hok ïa u. Ba kum ka seng ngi la mad ïa kajuh ka jingjia ha ki snem kiba mynshuwa, haba ki nongïalam jong ka KSU ki la shah dkhat jubor ha u kuli jong ka sorkar. Khlem da kem, khlem da tian bishar ban pyndonkam ba ka jingbishar ka dei da u kuli, nga sngewbha ka dei kaei ka kam kaba lah ban pdiang, bad ngim ong ruh ba ka dei synshar ka khadar jong paidbah, hynrei ka jingpyndonkam bakla ïa ka bor bad ka iktiar ba ki don. Ka long ka khyllipmat kaba ngi hap ban pynsngew bad ngi hap ban buh ka jingkylli ïa sorkar, kaei ba hap ban pynshai pynsngew sha paidbah ïa kaei ba ka sorkar ka dei ban leh hangne shakhmat. Ka sur jong ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep bapher bapher na ki dong na ki shnong bapher bapher, ngi ïohi ha kine ki sngi ki dawa ba ka sorkar ka dei ban sngap, ka dei ban burom ïa ka sur jong paidbah. Hynrei kumba ka long haduh mynta, na ka liang jong Myntri Rangbah ngi ïohi dang shen ba la kren shai ban ym lah ban pynsangeh treikam ne ban ai kata suspension ïa kine ki lai ngut ki heh pulit. Ngi pan ka jingpynshai, kaei ka daw ba phim lah ban ai kata suspension? Namar ka nongrim ba ngi ngi ïeng ban dawa ka long pynsangeh treikam ba kan ym don kano kano ka jingtamper ïa kata ka evidence. Ngi kwah ba ka jingbishar bahok kan wan, khnang ba kum kine ki jingjia kim dei shuh ba dang jia nangne shakhmat hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Bun sien bun wat ngi ju kren, haba ngi kren ïa ki issue bapher bapher ba ngi dei ban ïaid ïa ka lynti jong ka jingkhih paidbah. Hynrei kumba ka long mynta, ngi i ban ba ka sorkar ka dei ka sorkar hi ba pyndom bad ka dei ka sorkar hi ba ai ling ba jingmut jingpyrkhat ki samla ki hap pyrkhat da kiwei pat ki lad ki lynti. Khyndiat sngi ngim lah ban tip la kaba dei ka jingshisha ne ka dei tang ka jingpharep jong ka bor pulit. Ha kaba saw ngut ki samla jong ka jaitbynriew ki la shah kem na Ktien na Mawïong ban kynnoh ban ong ba ki don ka jingthmu ban thaw pat sa kawei kynhun kieng atiar. Nga kwah ban buh ka jingkylli na ka por sha ka por sha sorkar ka long, katba ki samla ki dang pyndonkam da u khulom, phi pyndom ba phi ai ïa kino kino ki jingpynterha. Nga sngewbha ban ong saw ngut ki dang duna palat, ïoh lehse ba bun ki samla ki hap ban shim da kiwei pat ki lad ki lynti. Kata ka dei shong ha ka bor jong ka sorkar ban pyrkhat nangne shakhmat ïa kaei ba dei ban leh. Hynrei ko ki para ri ki para dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher, khamtam ki dkhot jong ka jaitbynriew, nga sngewbha ban ong ka issue jong Bah Cherish ka dei kawei ka mat. Hynrei ngim dei ban klet ïa ka issue jong ka Inner Line Permit. Ngim dei ban klet ïa ka issue jong pud u sam. Ngim dei ban klet ïa ka issue jong them motor. 2018 ïa bun ki samla ki la jaw mat. 2018 ïa bun ki samla ki la jaw snam. Ka sorkar ba la thaw ïa ka High Level Committee, ngi kwah ban buh ka jingkylli sha kita ba khlieh ïa ka High Level Committee, shano ka la poi ka issue them motor. Ngim kwah ïa kino kino ki issue ba kin shu long pynthanda, pynthanda ïa kano ka jingbitar bad ïa kano kano ka jingshim khia jong ki samla. Hynrei ngi kwah ban ïohi u soh ba ka sorkar kan shim nangne shakhmat. Kata ka don ka hok ïa ngi kum ki paidbah, kum ki nongshong shnong, ngi hap ban pan ka jingkheiñ na ka sorkar, khamtam ba paidbah u la pynhun ka bor bad ka iktiar. Ko ki para ri ki para doh para snam, nga kwah ban kren khamtam ki bun ki samla ki la pasiaw ba ki la bun kita kiei ki jingkren hapoh social media sharum bad shadeng. Hynrei nga kwah ban kren kaba shai sha dkhot jong ka jaitbynriew. Ngin pynleit jingmut ha ki issue kiba ktah ïa ka jaitbynriew. Ngin pynleit jingmut ïa ki issue ba ktah ïa ka imlang sahlang. Ngin sangeh ka jingïakynthoh sharum bad shaneng. Kata ngi donkam kum ki samla kiba shynrang. Ngim donkam kumba kren teng. Ngin buh sharud ïa kata ka jingkwah burom. Ngin buh sharud ïa kata ka jingkwah long hakhmat. Ngin buh hakhmat ïa ki issue jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Na ka liang jong ka seng khmih ryngkat ki saw tylli ki seng balang, ngi sa shong pyrkhat ïa ka sngi, hynrei tang kawei ka kyrwoh ba ka kren ba shai ka long, ngi ai ka jingkyrshan ba pura, khamtam ïa ki samla na shnong Mawlai, ka sur ki na Mawlai, ngin shong pyrkhat ban bteng ïa jingdawa jong ki na shakhmat da kiwei pat ki lad ki lynti, bad dei ba ngin pynsngewthuh ba ka jingïaleh ka dei ban bteng na ka por sha ka por. Namar ngi kwah ban sngewthuh, ngi kwah ban pynkynmaw sha phi ki samla, la bun tylli ki met ïap ki la ngam, la bun tylli ki met ïap ki la kyllon ha jingïaleh ha kuli jong sorkar ba ki ïaid da ka lynti ban kieng atiar. Ngi dei ban sngewthuh balei ki shim ïa ka lynti jong ka jingkieng atiar. Mano ba pynbor, mano ba pyntrha. Ka synshar khadar ba don hapoh Secretariat ka dei ban jubab ïa kata. Ngi ïeng hajan jong me u mot jong u Kiang Nangbah, phin sa peit bha u KHNAM u kdew shano. Lada ka bakla, shisien ka sngi u KHNAM un sa siat ïa ka Secretariat. Kata ka khubor kaba shai, nga kwah ban ong, ka dei khyllipmat. Hynrei kawei kaba nga kwah ban shim ïa ki sngi ka long kum ki seng bhalang bapher bapher. Ngi dang shong jingpynliew jingmut ba ka issue NLP ngin bteng ban ïaid biang na shakhmat hadien ba ka khlam ka sdang ban ailad. Kaba ngi kwah ban kren ka long, namar ka sorkar India ka la kheiñ dewthala ïa ka jingdawa jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngi la dawa, ka sorkar jong la ka la pass ïa artylli ki resolution. Kata ka long ka ktien Khasi ka dei ban rung ha khynnit ba phra jong ka Constitution jong ka ri India. Jar jar sngap ka sorkar India. Dawa ban treikam ïa ka ILP, la pass da ka resolution jong 60 ngut. Jar jar ka sorkar India. Ha ngi buh ka jingkylli haba wan Myntri Kam Poh Ïing jong ka sorkar India hapoh ka jylla jong ngi. Shi kyntien ruh um kren. Kane kein ki daw bah daw san ki pynpyrkhat pat ïa ki samla ka ban jied da kawei pat ka lynti. Ri ko ki samla kiba dap shynrang kiba don jingkitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngi ïai bteng da ka lynti jong ka jingïaid paidbah ban kren ïa kino kino issue da ka sur jong paidbah. Bad kata ka long ba ngin ïai, ngin ym pyndem bad ngin ym man thait ban kren issue bad ki mat jura bapher bapher. Kyntang ïa wai nga kwah ban ong khamtam ïa ki samla kiba don sha ka jingkitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ki lah ban shim bad ki lah ban pynïap ïa ka met, ïa ka nongrim bad ka jingïaleh jong u jait, jong u samla jaitbynriew, kin ym lah ban shim lano lano ruh.